Habas dang ka khana la pen I ya gawe ka samla ka bakar tang ka vani bar ka kwa palat ban long nong thokubor artat baka sutuna ban tho jing tho hangni la tip bah ka jing im jongka na du ka por ka bakadang le kelas kala ngop jing I bar uwe usnio jongka bakar tang mahesh kumta ka ni kan ka de ka sngi bakin sa pendep no ya ka chia tho jongki ka vani kalawan kham kloi hari citra office bar kadang abio mahesh lano bungan poino kat ba kadang af ka vani kala plia di kadari bar kala dap tho ya baro ka jing chia ka jing im jongka kham tam le gi khlemat jing keman jongka baru mahesh kadon daki hajar teli ke jingkwa jongka ban penulong kham tam lei on daladap ka jia tho badu samla ba ye tam jongka ha ka ni ka por ki kemi ki pa ka vani ki lawan poe daga kali bat ki la khre ban rung no sapa office handai ha baladai artat sa kapali jongka vani kala yo ban ka ko na mahesh u balaya thu ba yo satya ban wan mentakasngi kada ka dei ba ulayo promotion ha ka kam jong u badun ha ban le no sapa San Francisco Kavani ru klam da tharai snew ai kala keren jai da ba ong baha ga ji sha ula dei ban pentip shwa ka por khnang ban yo ban pen bai tarik ba da ka we kasngi tang ba kampere ru em kan bu tarik biang onda ulawan phas India hadin khniat sngi ha ga ni ka khalip mat mano kain ban poi perkhat ba mahesh ula ong kan den ba tre shu ban ya tho bat ka namar ba ula yo samla da ka we pan tang Maria sngo ya jing sha shet kala ka vani kala pai donur arliang bat kala sngo ba ka perthai jongka kala pralong kholang khai ha bala pai le ki kemi ki pa ki balawan poi da ka jing kemen kan no kala pen mong jur bhai ka men sem jongka bala ja hadu ba kan da yap ler bat kelon sendon hamadan jongka office hadin kan ni la pen ipat bala dap ya handle benai ban hadu ka tu jing ja ka ba thang tam ha ka jing em ka vani kala tar sendon ji ka kot dari ka bala da ban tho sitom na do man shwa Kavani kala kwa palat ban klat no igi por ki baladap handai ka jing ipan wat la ka persangkan nu kan nuru ka sa ba ya ka dono jongka ha balayu I ya jing sosi thang jong ni ka khun ki kme ki pa ki la kat bala ban wan lambiang sha ka jing em ka bathamai na ka ni ka da ka vani ru kala ko ngo eki bat kala apply kam no ka news channel menta ka sngi kala de ka sngi interview bat u papan ulalai ban bu ya ka shadow session Naga jingkran ukpa lasung thu bakavani kala klat bahabun ke eki wat laki de ki barit kum ke mobile bat ki we pan kum tau la ong bakala de ka pore ka ban klat no ya ka tu jingja ka jing sha syukur badu kum ta kan pensuk ru ka mesim jongka handai ka badang ya aranti ka vani kala yu irang khan ya we ukayu balanya abai drengkat ka di sekret artan hang ni la I kum bakavani kala pe chin ya u imat kelas taman fel hapo ka mensiam Hadin katukan ni por habala de bu ha office jongka news channel ukpa ula phet no shala ka jongka kam kavani ru habala mi nakali kala yu I baga khlam te ya kisai juti kumta kala bu ikadari ha kan ro ban te shwa tangkum ni hi unonya bai ru ulawan poi baru de uju hi bakavani kala yu I halanti handai kala pendep wud bar kala rung sapa office banai interview ha pedang kecingker ki kavani kala kum kala dikadari ha kan ro baru unonya bai ula simban pe jaka Hapo office kavani kala keren ki angut ki breu kane ha bat yure beng ki badi ki no penya ja baro ki kam hapo jogani ka office ka basungsi kalong bawat la kavani ka de ka topo jong ka journalism handai kani ha kala ong bakim don kam than ni ka sam handai kan de ka bakham kong san ka de ka jing pau nam ka daw ka de babaro shi ka tahi ki jushim interview ya ki breu ki bala pau nam pa kum ki aktor bat ki influencer bat kum ni kala de shwa ban pau nam hapo social media Hakani ka kam kala sung thul pa bakala flom namar bakawani ka klam aktif shu apo social media banalor kata kam de hero ka bre ka bapaw nam wala ka taru ka vani kala ong bakakwa ban thau khubor ban na kata kada ka ni ha kala pentik na ban pedang ya ka intention hadin ka ni ka vani kala khre mi ka baw na nya bai pan udangan rung hapo jogane kamera harangkat lang da ka bara da ka deri jong ka hakti uni ubri ubadang samla ula aino e ka deri ha ka vani Badila de pat ulalai ban shot jam yo rebeng kelam na don mensim is na issue wata khadiat ru de hani lati bau new samlau de ukrish kapur padu de unong ruai ru badang shustang ula treshi tomba ha ka we ka ban ka bala ai kertang ka josh badula trelang bad ka tu keningut ki perlok lajong wala ukrish ula thaulut ya baro ka jik ruai ha ka ban badu de uli daw ban khaman handai las dang pau nam pen ban daw klio ubade perlok ubadang suan jon ha ka ban Haba ka kertang jong kris kamdon satya balat tip bau pa jong kliyo ula da penon kami uribig ban pun pau nam tang yu khola jong de na kan ka daw kris ula shoy u da ka jing bitar ka balapalan
Hadian bala sange ban syok beriu Ukrish ula ong hakavani bakade ban thok bahasusu bad hang ni latib baula de puli khendiat na kadari jongka kalaja bahagan ni kejan mit ka ban Ukrish kan sa performa postage bad baro kila pen kre bahasrang handai tang shipangar phang lawan Ukrish ban ta rong jika poster bad ula sedang ru ban kan roy kuliyo namar ba Ukrish ula ong baula le lut na dong syadong handai kuliyo pad ula sim kredit tang yala dehi ula keran syai ba klama u kim longai ai ban alor kata ka ban ru kan sayam sa shipang klam da poi perkhat kila syam ba ka video shot breu jung Ukrish kelas sedang ban viral bah po social media kumta ka ban jungki kila don ha pedang jung cing ma ka bakrau na ba om don shu ki ba sotonat yaka kini ki memba ki balasat palat jaga jing le jung Ukrish kila keran khor batang ma u balat lun kumta udai ban performer wei hi ha po stage ban maki pat kila phat bak na ka ni kecaka Ukrish ru ubalaki ko jing dom syakhle ula keren kom bamenta unun kam satya yano ru pat marmar ulaki wa stage ban set up jika music system mano ban poi perkhat bakan ni jing performer wei hi ha stage ha pedang usla babajur laja ba jing ruwa jong u kala hit penban ha ga wei pat ka benta la pen i ka wani ka bala sange ban tho tang hadin ka tu ko jing cha ka bak thang tam ha ka ji im jong ka kumbarong menta ka kwa ban sedang biang bat kala persyang ban tho handai kam sumang syu ban tho ai kala lang abha bat kelas ngo harade bau mahish om tang bola simno i kaching in handai ka atiar baklan bortam kata ka de ga saban tho jing tho ha ka wei pat ka liang ka bau Ukrish udang dap ruai baro ki breu ki la phelon handai satang wiki uperlo jung u badang sa marwei kada wa de bau wiki ula puli ha ka ni kachaka badu pa jung u de businessman u bahe ba ka spa kum tau pa ula punut sibun ba ka pisana ka beta jung u handai wiki pat ula kersan kelah Ukrish ha ka ni ka marwai kumta Viki ula but dian yu Ukrish ban pensung thu baki dei bane trilang balada kam dong kumta kumnu kan ken poi ha stage ka bakham he ha gani kan ti Viki ula don ka offer ka bai bha badula pen be yu Ukrish ban lai cha kata ka shu kada ka dei ba on sa penlong dau dijan ka hip hop bala tip kertang dau prince bat man ka wei pa ka wei ka jing ruwa jung ula cross palat chis pa million view bar kata ka dei tang ha po YouTube marwei ka thong jongki ka dei banjo collaborate baru prince bat la kumnu banjo thau jingwa ka wei bat de kumta ka mut bau Ukrish un sa paunam na pa na kita ki million view on da dep kata ka thong Ukrish un ya no la ka jong kalangti ha bala yang na chinga jong ka stage wiki la pini thu yo venen u bade u manager jong ka ne ka kam kumban khot ruwa yu prince kumta ula don ka bor ban pin mi jingwa na mar ba udon ru ka company ka ba ha Uvinit ula batai ba sian Prince usa pelajir ruai thamai ha ka music festival tang ba kwa pat ban ruai bat kitu kinu ruai baro sikata kum tau la kwa ban de kam bat ki ba thamai bat ki ba kham dan sam ba da kum ni ula ong Ukrish ba unai la da kwa Ukrish ru ula song thu ya ka jing mot jo vinit ba ula ong ba ki ni jing ruai manta bun ki fan kim da sotuna namar ba ki nong shinaru ki dei ki bom ler kum ta da usngu ya hab ula ban punun kam baro ki gom posong ba ula ru ban sim ki ka kertang la jong tang ba kawai pat udai banjo collaborate baru Prince bar ka kredit kan dei baja ka kertang jong Ukrish berangkat lang bar ka promotion hapo ki social media kat bau Prince pat ula sung ja khom ba mas nyo slo ya jing ruai ka ban sarwai lang bar kumni hi ula kreban phenno handrai ha kan ni ka clip mat Ukrish ula yu i pen ban ni ka wani ka badan hap deng jong pai ba bat menta ka singi kala dei ka sing interview baru Prince ha balayo i ya jing khang la jong security Ukrish dala dei hi ula leban khon artat baula te bau Prince unsa sultanat baik ya kecing ruai bakat satho namar kan ka dau Ukrish ula ong yu vinit badun sependap ya kecing ruai tang hapo kilai sengi bad ula penithu i kawani bakadei ru na katim jong u kawani kat bakadang keren yu vinit kumta kala ai bat shwa ha Ukrish ya kadairi kala ong bamenta ka sengi kala interview hakmat jong Prince handai vinit ula cuba bakala banwan mi biang hadin arbanai namar ya mentahi ula kreban phetno na kan ka caka ha ka wei par ka liang Ukrish ula sedang ban ruai na kasla ka banangkong jong ka dari jong ka wani bat ka bala penlengo ka long babaro ki breu ki lapai khamat lot se Ukrish na lor ka tau Prince ru tang syok sngoi ka sur jing ruai jong Ukrish ula subang palan bat ula wan ban keli ka nak slain pat ka dei ka bakumno Ukrish ula cuba ba tip handai tang ka try nang thohi ka bala ban cubam bat ula kedo artat sabadan ka wani Hadian balai keran sipor arpo labu agreement hapadan jongki berkatakan dai bakawani kan collaborate ber Ukrish bantha kawi kecing ruai ka babas bahana ka banta jong Prince bar kum kanong kala kan dong ba Ukrish unsa interview ya kawani bad on salek broadcasting arta dapo ki social media ha balas ngo ya kat kan ka buk siar kan haru kala mencur
Hadian bala pendap kam na po office Cavani kala late by direction studio jong Ukresh. Handai tang supoi Cavani kala lap Ukresh ubadang kanta sekran. Bad kala ong bala dalong kusakum nuru udai ban pendap shua ka prasiteng. Badalor katahi kam la syu ban syong. Umdai hiru bandi sekret akhmat jong ka bad ban sim smai. Namar bakam don satya ka jeng suk ka man siam. Ukresh ula cuba baka biang lada kalong kumta. Bad onam ben slam hiru watang siminen. Cavani kala keli ka ai ka cacing ruai ba ukwa bantho. Udai ban ya thu haka batang sipangkan sependap ben. Ukresh pat ula ong ba ukwa bantau jeng ruai na ka page ka banangkong. Jong ka dari jong kahi ka balada bantar. Mas sengkeran ni Cavani kala co ka man siam ba kala ong. Balas lam ha bantho ya kata ka first page. Bad ya mentahi kam kan mawi esyo. Ukresh ula keli balai pat bakatar kumta. Cavani kala cuba bakata kam dari satya kam jong uban tem. Kala dan kecing mulian ban kala diki aka hakipor ki balada bancia. Badai na kata-kata ka haban tho ba ya po dairi. Hadin kani Cavani kala persyang ban tho tanpa marsen plit kala wan biang kecing kan mau. Ja katu kapor kecing ketang hakipor ki baladam. Badai na kani kadaw sibun kapor kala yan. Bad kam nang satya ban tho iru. Cavani kala ong bakam tip balai kam van hitodot kata kecing mut ban tho ya kecing ruai. Bad kala ai dah Ukresh bakam sunang satya bantho namar bakani kata jaka ka bakan capalan. Kumta Ukresh ulah sedang bantem gitar bar ulah ong yaka bakade ban sedang no bantho mentah-mentahi. Handai tangkum ni Cavani kala yang coj ban kerendom baya kecing ruai ka bahit la ban pendap tang sipang arphang. Bad kum kita ke jacing ruai kan hit tang hapo arbana la nilai benai bad den kata patkin saja rangai no. Handai kecing ruahi ke ban nek sirta kan dai ke ban sah dak no jong ki beriu badam la satya bantho kum ni kerke kadau kadai bakum kita ke jacing ruai ki di ban mi na kecing syam jong konong tho kum kecing keman kecing susi kthang kecing ketak man siam bad kecing i na kum kita ki klipman bad kum takan kan sasa sendon si junam ha man siam jong ki beriu ka bakam kong san hang ni ka long baka Cavani ka kwa ban batai ha Ukresh baka emotion ka di ban don ha kan kecing ruai bad kam la satya ban long ban pendap no mentah-mentah. Ukresh ru ula song thui kata batang hakas ngi babun ula yalam yaka syamadan leka kirikan. Barkane kamdai ka basu jarang khat andai kala jia ba manna kapor ba Ukresh usongsi ujuan bai shani ban praktis kirikan. Kat badang praktis Ukresh ula lek kat bala ban pesut hui Cavani bahkan muduri ladi bakadon hakamat syapedang ke India bar ke Pakistan. Ha kalas bola don kam satang sandron bad ukuli udai nong tien bad baro ka stadium kala tap mam dakinong paikai. Ha padang kata ukuli ulah tis don daka 6 bad baroki fan kila pertajam ya ukuli berkajing keman kadai ke bakrab haya baroki fan. Ukresh ulah batai bakan suthu ya kum kata ka khalimat ka bakarpang bad Cavani ru kelas suthu bad kelas dang bantho ya kalereng. Dai nadu kani kapur ka chaptar ka bathmai kelas dang bad Cavani kelas dang bantho ya kalereng bad Ukresh pad ulah nang thawi ka surjang ruai. Kadai ke basong tunat lap namar baka Cavani kelapa kum baka sap thokot jongka kelas dang ban biang hakani kapur. Kum ni manakas ngi kicu pendap kambat on ladai kapur prasi teng teng Ukresh uju lei bu ya Cavani daga bai janji jongka. Kat badang ya kis ngi bad kipur ka bai phla kalong baka Cavani kelas dang lei jan ya Ukresh bad adina slam bha ka cingpu samrkhe jongka kalawan biang. Da kum ta ka jingkerman keladon bad i kum baka Cavani kan sabe syaka thong ha ka jing em. Handai ha kawai kasngi kat bau Ukresh bad Cavani kidang lai studio kilayu iliak ya ubi unong buah yu balaya kelumar padang surong bad nalor kata ula chan syak tenra ha kawai kali ha balayo ikum ni ngimtip na ka ikadaw bagadur khamat Ukresh kelas songsi kan san hadim balapoy studio bad ha balada bantem ka final song Prince ula sotana palat tamba uvinit pan ula ong bayakan ni kejirwai on chimtino do Prince bad kanam don satya hiru kum kata kerapat. Ukresh pad ula ong balai un kelaktian dakum ni ha balada ban sina khanang ban yo rap khandian. Ha kani kapor kat badaya keren utu nung bu aya surong ula pentut biang ya kejemut jemput khat jong Ukresh. Bad ula keren penkut baka biang la sis ngi kin sayo ya ka full song. Ha bala ong kum ni Prince pad uvinit kila phatno da kajengkeman. Cavani pad kala ong balai kila tresitom hadu kat tu na kabentakan ni kejingruai handai uncu ailat yaki ban lek kat bamon. Ukresh ula batai bakane baro kadai ke barashna ke bahit bha kandai tangkum ke interview jongka khamat jong Prince baru Prince hi dalilei unung ruwa satya kram karam. Cavani kala ong bakadai ban batai ha Prince bakane ke jingruai kadon ni ka feelings baladakan hit makana rukan penhun satya ya kaman siam jong Ukresh. Ukresh ula cuba bakam phera da kalong sa kum nuru namaru don kampala de kepisah namar ke jengdong bad kwa than hiru ban penhun ya la desiman.
Ha bala soi kane Cavani kala krep ban phat da jing dom bat marsin mi kala lapan ban ki pulit ki badang suan hang ni latip syai ba uni unang bu ayu balapan kulmara surong la de pen banda ukpa jo ukris ubalatip kertang da wasyo kapur laju syam teng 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 ba ujulai kumni hasurong barkada ka basong senai ba ka long ba umpiang syuka kli kadai nadu kapor balayap no ka kmejo ukris de hang ni ki pulit kila ailas warning ya ukris balada uni ukpa jo undang le kulmar biang hasurong kamut bakan satap jil sendon baru arngon latip syusyu bahadim balayap no kalok uni utemen ju sumar sendon ya ukris baru lalap me di ladi ban peli ku yat malakasngi de na kani kada ba peli ukris udang sosat adu kat mantakasngi baru la isi yap sisya ya uni ukpa bala penjenjar susu ya kaci jong ha balakam ka jingdom ukris ula patan ya ukpa surong baru la berat da kepisah baru la ongartan bau dai bandi kedang sendon hadu baung daya baju nang ni ukris ula phet no bat Cavani kala song thu hadu kat no jing mong mensiam jong ukris kam tam e bau la kran syapang jong ata kepisah hadin kanela pen i bau ukris ula don biang hamadang kedekat ban praktis bat Cavani ru kala wanlang da ka mensim ke bakhya bha kala phla ba makaru kala mat bau mahesh ula pen ngop ya ka bat kat no ke belapan kethang hadu kata-kata namar bau la syat kelas sendon ha kasng ya tho kala ongru bahaka por bakala kut ke jingkerman handai kala phu sam kebiang kadai tang hadin ba ukris ulawan ha kaci jongka banalor kata kala laru ban tho jing tho biang kala sngo badai na uhi bala klat no iki por ke baladam barka kwa banerap ya ha kacu hi kerukom ha bala yu i ba umpen sangap than kala kran du kemensiam bakam phela da umman ru kam kwa satya ban supen bor krek bakan phanna ukris ula perta daga baong wani yarap lamyanga hadin kani ukris bat Cavani kila phat sepatakyan pansei yo asyok ban malai ban thap syari rehabilitation center handai hangni kila haban si hadu khandai lak tangka sisnam banalor kata kin haban si swa marsi teng tang ban yo ban rong ha kum kani ka condition ngi sung thu na ai kan ukris unjo ya kat kata ka pisah ha bala poi ka jimbo ban si ukris ula haban penbor de la de ban de no eko copyright ya ka jing ruwa jong u ban sa ai sha women namar kata ka kertang jong ukris kan nampa satya hai heru bar kanam don hiru kata ka kredit na ka penta jong u sosun ai ba pli ukris badula haban ko nghu ban soi be ja kata ka agreement na ba don lat shu de kumboi pat tang ban imuk pala jong ha shwa bu un phat uwi mit ula ai ukris ya ketikan ba un wan khnang sya kata ka program ka balapan ben ha ka wei pat ka benta Cavani kala yo la ban li interview baru friends Cavani kala sung thu kat no ka jing thang man siam jong ukris na ba om dei ba udi tang ya ka jing ruwa jong u handai ya kala wei jong u sundan hadin kata ukris udah leibo i Cavani bat ula ongartan kapot jong u kala don satang khandiat e dak ba pai artat ya ka bace jong ka ha khti Cavani pat kala kali balai on sai kendu biang la sya kasngi kan handai ukris ula cuba ba om don cimut shu banai kendu namar ba kala de ya ka ban tho ya ka jing ruai kala da ban tho ba du prince ru ula sotonat bahaya kata ka jing ruai kala yo ya ka interview bat ka jing im jong ka kala bila biang ban ma u pat udon kam tang ya kata ka pisah kumta ka khana jongki kala kunno marsne stang ha balada prasiteng thik ukris ula penlaj no ya kti jong Cavani badula ong artat kapor kala poi syapakon badula phatno artat bak na kani kecaka Cavani bat kala yang haju ban pai ja kajing phat jong ukris pada mensim jong ka kala dab da ka mensim ka padiau hadin kani la pen ipat ha kasni babut ba Cavani kala lai interview bat ka yang ka sam jong ka kila pai lamba ka TV da ka jengkaman onda la poi hayang pat kala plit ka dari bat kala kendit ban syam ya kawai ketika dapo bat nang ni ka khana kala poi sya ka music festival ka basong shit bah hang ni uprin sudang ruai handai ka bai kta bah kalong ba unong shnai ka ni ka ruai pat udang yang chadien kumure pai ba Cavani ru kala don lang hang ni bat kalawan khanang tang bani kendu yo crash hadien balawat sitom kumno kala yo i yo u bat kala tur suki bat lamba ka jing khniat jong ki pai ba kala poi hajan jong u ha balaya kendu mar khmat kene ki arngut kimla shan shu bat kilaya kedup da kajing in bat baro lasung thu hi ba kimla shu ban chingai we pan ha kasngi babu du krish ula klat ya baro kajing susi bat ulaya kendu iki perlok bat ula trei biang ha ka bana jong Cavani ru kala don rengkat lang ban tho ai kilareng badu krish bat udang thawi ka sucing ruai baro kila trei sitom bha bat kila plan ban permi no ka we kajing ruai thamai bat kandai ke babes bha na kane ka ban jongki handrai ha kawai pat kajan met kal bau kris udang wan bu ya Cavani ki kemi ki pa jong karu ki layo i ya kine ki arngon
Hagani ka klip mat ukrish udang tan khain de usikret barki arngot kim laj angshu marsin jo iya ki kemi ki kpa jong kawani ki bala pai da ka jingdom. Hadin balarung hayeng kawani kala syatim chora la ka kemi na ba kala tiang yo chia biang kum baca manshwa. Kham tam lei uni ubri ba ka yo i ulong riu kai ba udeu khna surong. Sisen perkhat di kan ka jingkran jong kalong kemi ka de ka basung dai. Na markum ki kemi ki kpa hi ki la panhe pansani la ka jong ki khun ki kwa ban yo da ubri ba isania. Bala dalong kumni kan sa syapan be berway habalangop kan sa iya ka hadian ka tuan por bada bakut hi de ki kimi ki kpa ki ban sangat janjar kham tam de la raja sa ka sakit khunrai de na kan ka daw baka kimi jong kawani ka kwa ya ka bakan sung thu bhaya la ka la wi la jong ha kan ka khlip mat phimla ba mudur baka wani ka la kum klat de ka bang badu krish par ulawan ban ailam handai ula dabyo sngulut badu lamong bhaya la de marway kham tam bala sa khod daw riu kai badu khna surong ka kemi jong kawani habala yo i ba ukrish uladon da tokong yeng kala kan di palan bar ka ban se ban thu hak au ba de ban sui e namar ba kan khon tip sngi kala sha shat teng hau mahesh bada kum ta kam kwa shu badang chia sa sen pan kawani ka balangam than ka jing tim hala ka kemi rajong kala kan ma biang ye kitu ki por ki baladam badang ni kala kulon yop le sendon hamadan kum ta mar la pen kino ye ka sa postal badu doktor pat ulale ka tu kan teligitas Hadin kani ula ong ba om da don than ka jing sitom handai tang bagi don kampat bandai kenduk khnang ya neurologist kum tau pa ka wani ula lei bubut ban pen bit porno badu tau doktor bagi don kam halan ti ula yu i yau krish badang ababar bad ula ong yu ba ula ban rung hapo ban kran ye ka khon jong u handai kre ba un rung ka kemi pat kala bat yu krish da ba ong hatu ne thon em bar ka khon jong ka balada umman ude ban phet no na ka ne jaka bandai wa da ki wei pat ki kan thei ki badang buan barga khon jong ka hi kam de satya ka chila kai ukrish pad hakum kane kerukom ula kendit palan bad umla shuban ang watang siken tenro tangkom ni hi ukpa ula patano ya la kalong bad ukrish pad ula rong sakamra ban syong hacan jogawani masen keren ukrish ula ong tu ne thono barkawani kala phu samrkhe barkala kali hatu so thu ne em ka e ka jingmut ban ya tho ukrish ru ula ong baw sung thu marumala na ka jingkeren juga kame jongka Hangni kawani kala batai sa phang mahesh ubaka e bhana do ki por ki bamanswa ha ge to ki por kala shim ka dream jong u bakan longkum ka jong ka hi bar kampan le jumut shu e ru em yala de handai ha ka por ban pen skam ula shet kala pan ban plang bad ula e sndon ya ka pedang jing pa do nur ka bumnang batai shu kumta kala ong hau krish ba umde satya ban kumaka badu de ban pendap shwai ka thong na jong bar kata ka jia tho lai kan satya bai la sha la shisngi balada kam urlong ru kanam don satya ka jimbabe bal ka jimbabe hi kan dei tang lada umlong uru paunam kala ai men siam ya u ba ukwa ban long superstar ba ki pai ba kin pertai kertang jong u kum tau de ban pendap ba ya kata ka thong ban maka kan don hasnda jong u ban kersan lem hadin ka tu kan sngi ka wani la pen mi na hostel bala pen ki pada ka sajing ha ka wei par ka bantau krish udang pen mi tang ya ka jurwai bar ka bapla ka long babun ki brew ki satana ba ban sngam kumta habala yo jingkerman ukrish barki perlong kilale chukuwa ban shooting sendon dengan music video kalong ka bumla mundur bah kamar ka hotel kilalapan ban shibun baki fan kibala wala payo ukrish barkumju ya kane kun hunjong u kumta lasang thu ba kane jing ruai kala stang paunam sendu shaneru bar kilawan khanang tang bani thu dur ya unang ruai habala yo i kane barok ki member jong ka ban kilaki hatunum bos baru wiki lai daga jingkeman ka bakra ulak do bi ukrish harangkat lang da ka ba ong ba mantau la long superstar habala yo iya kan ngi pau nam jong krish kum tau vinit ru lawan ya kendo special khanang ya u ban ai khublai ha ka wei par ka leng ka wani kadang lai kendo ya doktor neurologist habala da ba samen la syam bum don than ka jing sitom ka khli tang ba kala syukrat bi be man la ka por kam kan ma wei ru em ya ka tarik jong man ta ka sngi ka je kran ha ka ni ka khli man bar kamla hiruban bat wat ta kan diat ru kumta na kani ka dawla slam ba kala haban tho bai hadairi ban kan maw ya ka e ki jingja ka jim jongka ha ka bakut hi ka doktor kamla shu ban len bar kala ya thu hong ba manta kala don ya ka jingpang alzheimer kala batai bakan saklat ya barok ki e na du ka yang kasam ki bahayeng ki basam ki perlong bar buat ki breu ki ba itam jongka ha kani ka perthai kumta kala de ka por ya ka ban ya thu ya kani shabaro namar bakinum lengo la da ka chia kumta hadin habun kala ongru bakan saklat ya baro ka baladap cia barkan nam suthu ya ka baladap bad ya ka bamanta barkan sakulumar bai lada mix lang ha ka juga por mas tip ya ka ne ka vani kala syajong hingan barkam nang syu kum no ban le menta
Hadin kani kawani kala phano chajiang badu krispan ula kuslai palat namar bahadu asngi uklam yo kol sundon yaka. Haba ulawan wat ulalap yaka hasurong bad ula kemensi ka dai bala syambiang. Kawani kala khraya thu yo jingpang ka bacer khai jongka handai kamlai keran shu hadin bala tibau kris ula sedang man paunam. Ukris daga jingkeman bomdon pertai shu ula kios sundon hatluam jokali bad ula kedau sya sahid peneng rengkat ka jingkedup ya kawani. Ula ong ba ula sung thu bagat lim jong kan sa ulong sisya na pabaro kawai kari kan sa tib ya bat kin sa sngap ru ya kacing ruwa jong habala sungo ya kini ki eke baro na ukresh kawani kaman si ban kun no harade ya kacing pang jongka habala mi kasngi babur kawani kala late trash office bad hagani kasngi kala tib bau investor bathamai ulawan haga company jongka handai kadai ka balapan kendit namar ba undi patna jongka company ula dai pen bandau mahish uju ubreu bala dapshat ya kaman shwa bad habala ya keren kawani kam nang shu ban cuba bai eru namar ka jingwan jon jo mahesh ha kani company ya kawani ru la syakot sung bahasa ka jing khawai ka ban long shi bidamen hadin kani kawani kalawan ya kendu khnang yu krish bad ya baro ka ban lai perform chanot india ha kawai ka shu ka ban long ha kisngi ka ban sawan dei na kani ka da ukrish ulapan khre bahaya la de hangni kawani kala ong ya na du mantahi kasngi kan e no ya kani hakam ukrish ula lengo bad ula kali balai ka e ka balaja atu don e ka jing am don e ka vani kala chubam bar kelas tang le men le kum ba ka biang lu na dong sadong hang ni la sung thu ba kam nu satya ban ya thu ba kala e kam na ka daw chung mahesh kum ta kala persyang ban pen i da ki we par ki daw ha vani ka por ha palas dang ban mi biang ga jiania kum ta ka vani kelas dang ban thabi ki jan chung ukrish ka bang ukrish ula lengo si phang bad ula ong e ka ba ki la da ban thap lang ki jan ha ka ju ka bang kum nu kan le ban thap pat sa da ka we pan kawani kelas sung thu ira de ba kelas dang ban klan bar ka jingpang jongka kelas dang ban trikam ukrish pad umbana eru em bad ula shuthras ne bala bandon e silendet ha ka jing e jongka haswa ban lek no sabar jela ukrish ula khoslai bhai kawani bad ula kali hatu ka biang em kawani ru da ka khamat phu samrkhe kala ong ha oi ka biang lu na dong sadong kala kedup ya bar kala ong artat badai namar ka jingpun kam se palan ka bala penlo ya ka ban kulumar khli kumto hadin kani kala kutba ya baro daga khamat ka bakaman tamba om dan batib ya kajing mong ha kaman siam ka basir khai hadin kani kala le ka parti ha office batang supoi kala yang hacu namar baladan kajing kata mas nyu i biang yu mahesh hangni kala wan biang katu kajing kenma ki por ki baladam hadu bakam lai keren chu yu security bala kali jam ya ka kerteng jongka tangkom ni hi lawan mahesh balas dang ban kata ye je ka wani bad ulay alam syahol ban pen kenma warta di ki por ki badang lai kelas hagani ka khalip mat ka emotion juga vani kala kanden bat kala ulong thek kumbala da ban batai lepa da ka doktor bahkan sakul mar jumut baik lada mix lang ki por ki bamen shwa ban manta hangni habau mahesh ulayu i baka vani kala don tang marwehi kum taw las dam bat pun ngob ya ka sai sen pan habala yo sngo biang yi kentin jali ja na mahesh bapli song sun e ka vani kelas nang ban ngob bat kum ju kala klat ya baro ka balada bancha kala perkhat bau ne mahesh udai ucu hi na du kapor ka badang le kelas badu kumta kelas dang ban le jan ya handai kala kli reng khat ngila da bya tho am tang shu yo sngo kan ni mahesh ula lunga pala bad ula cuba berkhe bakin saya tho kan hatu kala be ne kawani pat kala bat sendon ni khakti jong ban kali hatu ula da purpose am balai pat urkhe pun ban hatu ki kimi ki pa jong ki mangoi ai mahesh ula cuba ban ha ki kimi ki pa kin wan bade mentahi kadai pan penlai no ya keti jong bad kin sai keren pat kham hadien ya kania kam kawani pat kala khilap da kajing dom bad kala hala jam balai ban keren pat hadien ka e kajing ya jong ban keren no ya menta markum ne ki breu baro ha ka parti kila pe lut shakawani bad mahesh tangkum ne hi kalok jong mahesh kelawan ban kali lengo balai ka e ka balacha hadu kat ne mahesh ula bataya ka ba omdan problem i ruam handre kani ka breu kadai kanong tre ha ka company tang ba mentahi kan saja be no na kani akam kumta kala persyang ban penmi ka huri hura ha kani kerukom mahesh ula khodi ke security bat kilo ada yaki baki de ban be no sis don ni ka vani na ka parti ha balas ngoi kani ka vani kala mong sisya ka man siam na maria mentahi ka jing im jongka kadang don ha ka pole kelas wada raja hadu kat niru kadang mudur hi ba mahesh udang i bayaka bat de na kani ka daw kala phajen dat no da ka baya martan handai kat bah kadang mare kala urpen ban hamadan bat ka ba kala ha bat kala is dan ruhang ne ha ka wei pat ka bantau krish ula krek kiu ha ka plane bat ula kol swa ban yo krentok bat ka ba la jong
Handrai ka fun kala sahabek bad om dan manu bapik om. Habala ja kumne ukrish ula khuslai palan bad ula fun hadu ba unda khra kiyo ha ka plen. Handrai ha ka ne ka klip mat usi kritika ula yo ban kran ka fun bad ula playa baro ka balaja ha ka parti. Tang shu yo ngoi ka ne ukrish ula pajindat na ka airport bad ula ya baro ki perlok ha pedang jilongo. Ukrish ula pet bai ka parti bad ula song thulon ya baro balaja na do basdang hadu bakana pen. Kumta ulah syam ka baik jong ka vani bad ulah syam ka ripon ka bala batai bakadon juga cimpang kelat ya ki hadin ka ne ukrish ulah lab ya ka hamadan training bad habala yo I ba ukrish ulan phaino kumta kala kali menta ulah tiplot am balai pat ba udang wan wa da ka satu sane ukrish pat ulah cuba barada kam tre banyak thu kemun na kinuntem ulah ai man sim bahang ne perthai bun bagi doktor barkin salai ban sumar hadu badakoit na ka ne cimpang Kavani pat na kajing jam kala ong bun sien ba uday ban pet nos don na kani kajaka. Namar bakat ki doktor bakal lain kila ong bakan saja baik kata kajing kan mau. Barkan umla airu ban penkot jangan kajing pangjongka. Ubri ubala hikaya kaban handrai kam kan mau iru ya kitu ki kelimat ki bala penut puar pat Kan saklat hino ila dia bat kan saklat ru ya hakawe kasngi. Kumta habala beng kam kamut baula don la kajong kajing bat kam don hok iru ban pencet kaya kajing chong Ukrish pat ula kerandom basale ayu ya kata kalawai na ba ula banyo itang ya kamenta. Kani ka khlimat ka baladon lang pat ka kalabiang na mar bau I ya kana du kamansiam. Ula kali ka ai pat ka bala banja. Kala ban klat ya baro handrai on sa thau biang da ka jingkan ma ka bathamai. Kat ba ka dang klat on sa thau biang kampela da ka klat ya usisien. Handrai on sa thau biang shipau la ne shispa sien ya kita kilof memory. Lada ka jasa kumnu ru ulak ular ba unum ino ya ka tang siteng por handrai unya ba ya ka baro si junom ha bala sngoi kan ka vani kala yo man simbiang bar kala kedob ya ukrish rengkat ka jing jamartan hadin kan ukrish ulaya lambiang ya ka sa postal bar ki kimi pa jong karu kilawan poilang ka doktor kala ong ba ka jing di dawai bar ka check up ki dai bai malakapor tamba om dai pat ban pensongsi ya ka Kiai baro la dan kamban bud dikena ada kerutin pamalakas ngi bala dalong ke bala lei de ban pha sa jaka ka bakham kanja ban lai na kani ka kiu go kaw jong ka jaka sor na ka bentakan ni ka kemi kala ong bala dan bahaying sa jengai bahabat kan yalam himaka handai hakum kani ka por omlong setia ban leng na mar bau para jong ka wani udang don ha pedang jong ka exam kum tau ka pau la ong bakam de ban kuslai ba un sali bu himau Handai ka kami par rengkat ka jingjam kala ong bakham la himaka kum ka kami nadu ka pendi dawai bat penpit penbiang ya baro ka jalan kam ha kani ka khalip mat la jeng ka wani sa siliang ka tiang ukrish pat sa siliang jong kamon bat kini ki kami ki pa pat ha pedang ki badayani ka bacur bha handai ka bakut hi ukrish ularai ban yalam no himau bat lamba ka jing ajeng bit jong kini ki kami ki pa usai lam ya ka serut duriau ka bakham jingai na kani kenong ba ka bagi jong kisa Habala poy sa jaka bamud ulapan krek kawai ke hotel na kabanta jongka bat kala jia bakini baru arngut kila enjoy bahaka life handrai ha kawai kambit ukliyo na kaban ula kuali ukresh bat ulapan iya kepai ba babun haka live video bat ula ong artat bau de udit ka teres kan ni ga jingjong shit bat sumut do la dadon lay sama halot jonga ka stage vikiru ula kali ba unya thu lanu unwan sya kani ka show ukresh bat ula cuba ba un sawan bait nang ba un sasim ka tu kani ka por Ula ong la dayo collaboration na updens kumno uday ban pentip siya na marba udan kampisa siya bapalan. Kat ba ukrish udang sudap ya keren umpoy perkhat baka vani kalayang hajan bar kala dabi os ngurut ya baro kajnya keren jong ubat ki perlong. Hang ni ka vani kala batay ba uday bay ban lay siya katanga show tang banyo ya kapisa badu ukrish ula le kumta da kabayalam lang ya ka. Haba na poy hang ni ka degasin ka banakong tam banyo ya kum kani ka program ka bahe bar kani baro ka urlong day tang nakadaw jong ka vani. Ukrish ula keman palat keman sim baladon lang bar kavani handai ula long nervous malumala ban jang akmat jong kini ki hajar ngut ki pai ba kavani pat kala pensulur ya da ka baong manta ka degasngi ka bakraw tam jong ka degasngi jong ka jing job bad un sarwai halo stage bad un sajang akmat jong baro ban penpaw ya ka jing lek keman kani kala de ka jing keman ka bakraw na ka benta jong krish na mar ba ukpaw lawan lang ban pensinga ya bar kham tam lei ba ula kelas don na ka jing kerni kian Habalas dang arta ban ruai ukrish bat kaban kila kiu stage da kacing songshen. Kavani pat kabadang record video ya ki handai kumno kala kum yu iliak badanu mahesh hakani kacaka. Tang siu I kumni kacing im kabala lait no bat manta kalawan pai biang hakacing bocor berkhan bat kavani hakani kapur kala lam virtram.
Mahesh balayo iya ka ulawan ban ong bagani ka syudi mauhi ubar sponsor balai pat baklanut ban wan hang ni. Kawani pat ka balamut dur ba ude ba i jong kana du kapor ka badang li kelas kala pu sam khie da ka ba ong ba kawan khanang na ka banta jong u. Ha balas ngoi ka ni na sintur ka wani Mahesh ru la kaman badula nang perkhat ba ka wani kelas dang ban le chan biang ya u. Ha ka wei pat ka liang ukrish kat badang enjoy ka wai handai ha balape saudong ha pedang chupai ba ula khuslai palat na ba yu i ai ru ya ka wani. Tip ba ka wani pat kamdon syu hang ni dei balaya lam sop shamek obrum daw Mahesh. Sosun ay bapli ka wani na ba uni ubri balawan ya lam ya ka sya kani kamra ula dan penban ka bisni hapo ka mansiam. Bada ba ula yo i ba ka mau iru em ya u bat kelasya bai ka ba ule kum ta ula nang yo sim ka bu syu. Hang ni ula sedang ban le i ya ka tang ba syudan bok pat ba ukrish ulawan poino. Namar ba ukrish ula tip tan raya ka ching e jong ka wani bat ula song thu lut balai ba ka wani ka lawan lang bat u ha kani ka caka ka bakanca. Kum tahu Krish ula oy ka baka depan pet no bat u handai ka wani pat klari penban hadian jo Mahesh la i kumba kami thu satyaya u Krish. Mahesh ru habalayo iya ka tiang jo wani ula ong bun sian ya u Krish bau depan pet no sisndon na kani kamra bat ka wani pat ka depan don ka bat u. Handai u Krish u balatip ya ka ching e ka basisya ula persyang pantan jo bore ka wani bat dei tang na kani ka daw la mi ka chesyo ka bacur ba pedang jong kini ki arngon. Karba kidaya kun kumne kila poi mi isndon syadu sabar handai dan batip ika ka belajar naba ukrish la i kumban su penjap no hi ya Mahesh. Ha kani ka por ka wani par kala batari hakti par kala yang persya ya beriu baka itam ha kani ka perthai handai hakum kani ka khalimat kala persyang penban ban ya da ya unong pencot ya ka ji em jongka kumta kala ong bun sien da ka jing bitar bau de ban pet no na kani ka jaka lam kumta kan sadung sundon da kani ka tari. Ukrish ru ula song thu syai ba kala kala dia u ha kani kapor barkat ba udang yang lengo kala dong rengkhat dia u na terpeng. Ha balayo iya kat kani ka jinglong runar ka wani u Mahesh ula yang coy ban pet kran da ka ba ong artat ba tip ba kani ka breu ka dei ka balabin. Markum ni ka wani ru kala mut ban pet lang ba u Mahesh handai ukrish par ula bat ya ka da ka bor bar ka bai kta ba na mar ka jingjam kthang ka dei ka bom nang su ban batai. Kala pertabe yo Mahesh handai kala kala rut ye katu ka jingsa si tom jong ne ubri badon lang bat ka bat menta pat kala ba thong penban ye ubi pan handai ukrish ula pene jubor ya la ka non namar bau song thu hadu kat no ka jingpang man sim jong wani kini ki perlok ru ki ba lang baro si kata ke banai ai handai ki la su yang kendit ta hadu balayo i balacia kum ni ha kan ka kliman hadin kan ni baro ka we ka ban u pa bar ka wani kila phat no sho hotel balawai khnang da ukrish haru du riau. Ha gani ka por jan mi namar ka cingcia ya sho ya dat manemen sengi uvinit ula ko liu Vicky ban ong ba gani ka shu ka dei ka bala sponsor da Mahesh kum ta ki dei ban wan perform no klam ukrish handai Vicky par ula ong bala da klam ukrish kenung wan satya da leli ru em namar ba sisin bakin wan hikin wan kum ka tim ka bupura. Hadin kani wa shu ula wan pensop lam ya ka jiman saw jo ukrish par ula ong artan nadu ka tugas sengi baka keme jo u kalayam. Haka jaka ba unchim ya kti jung u ban ya rablam handai ula simpen ban ya ubi lor khor ula bakla si sya baro si jing im batang ka we ba ude ban kular khmat jong u kata kalong ba umde ban le bakla kum bale ma u na ka banta ka ba itam jong u omde satya ban pen kut no ya ladi hadim radap senang ya ukhu nu ukpa balak la ba mud ula phen o hi ha ni ka por ka wani ka dang yo thia langai kat ba ukrish pat ula tempai no baro simi na mar ka jing chur ka jing sosi. Ha gasta babut ka wani kala kalina ukrish hatu menta kasngi kamdai se ka syujong u ukrish pat ula ong em bakala dei menen kasngi ka wani kala song lengo sipang tang bakala ta de la de bala se kala trei penban ka jing sitom kumta kala kali kumno kalong kata ka syu ukrish hang ni ula sedang penban mane thu khana ba manchwa udon wei perlong ha ki tu ki por ki ba udang le kelas ula embai ka jing em ka ba marwei rengkar ka jing bitar ba ka jing sosi barkata kala poi pencot sendon ya ka jing em jong u tang hadin kata ula ya kendu ya kawai pat ka kentai bat ula lap hakai kawai ka bomdon satya ka jing jong u bat kata ka dei ka jing e ha ka sin ka ban kong tam ula sung thu ira de kum na ban e bat ada kata ka kentai ka dan bat u kamut ba un sa job ya baro ka jing e ha ka ne ka perthai handai dan pat kawai ka jing e bat kata ka kentai ka la e no ya u tang siteng por ka wani kala kali chanu ka phen ukrish ula chubab sa jing e ba sa ka jaka ka ba umla satya ban leng kumta ka wani kala ong yu ba ude ban le ka we ka kam ude ban thau no da ka we ka jirwai bat kan sa tho hi maka ya kata ka jirwai ude ru ban ong hau tau perlok ba unya thu ha kata ka girlfriend jong u ba kan ka jirwai ka dei na ka banta jong ka
Hadin kata apa sampai lah kajing ruai ka dona em kajing kata balada ka sisok kamut bakanam ino yu daliliru em. Nalor kata lada ka don syanu ru lati kenaben bahkan sa ilut ya barok bahkan sawan pai biang syau. Hakani ka porsta bukres ula kenma baun ha ban lai kenduk kenang yu venen. Kum tahu lah kre no ya ladi tong baka vini pat kalabat nak ti jung uban ong kadang satang keliat po ban pet no. Bad lembaga ni ka klip matkan i palat yu maheshi junom. Kum ta kala klip biang hatu ma upat usung kum no. Parlo kadai ke bakta jur bahana mahar ba ukris ui palat de kavani handre maka par kadang mudur ba jau tau mahesh tang ba ukris pat sola sha shu ya kajing mong jog ban sim kum tau la jau mat pat ula sung tho ba kavani kala kala dia u wala da kala jia hadu kan ni kat niru handre ula raikut ban i bai taya kamar wei hadin kan ni ukris ula lai office jung winen rengkat lang bat ki perlok ban ya keran sung tho ukris ula ong bala kumnu de ban hapan ma bai no winen tang ba mantapat la shu bandon hakaban bat mentah hiun haban ino hang ni wiki da kajing khluj ula ong na do mensua cupan maap na nonuru handre balai pa kale jia khla da mentah bai kajing kit khli ya kawani kamde satya hakak ti jong u handre ka dei bai haki kimi ki pa jong kahi udei ban ino ya ka sisndon bat ban phai biang sakaban badung sakamai jam kham tam de hajar ba kilak ngut ki breu mentah kilas da men pertai ka kertang jong u ukris pat da kajing jajai bat kajing lu mensiem ula ong maka pat kam don lang em Kampera daga pertai barok kawe ke kenma ke kertang jong u handre maka par kala klet ban ke kertang jong u mau hidalele ru em unum kelas ataya ka badaka e ke jingle bahan ka penta jong u de tangkani kawe ke kentai ke bala ajeng e ka bapala di u panalor kata hi kuai esyu unum ino ya ka bad sasa lang ha ka pertai ram ya jong ka bad wiki bad ki perlok kimna satya ban pentut yaki maki mentah kila don la kalawe bad ki de ban ya no la ka jong kalenti Hadin kani ukris ula lai phai biang syakavani handai ula lungo bha bakam don shu kamera ha pedang kejing leng aman sim bum nang shu ban batai ula war keleng tang ba lap hitodon kala pa hukum ba kala jar ngai sendon na kani keperthai bar ula pentip no asyaki kimi ki kpa ban ya wat sha e bakalen kum ta da kejing tiang kila ai pulit ban ya war keleng saudong handai ha bakut hi kim lap ksai e ru em kisngi ba kita yau kila ya handai om yo khubore e syapang jogavani Wat lagi pulit ru kila keren aratian baka cencar baha ban wat ya kum kini kijai beri kibadon kecing pangkhle ha bala songdo jing kerman ki kemi ki kpa kila yam susi ban syudo e khama khaya kat kani ke khun ke baki e palan kat bau kris udang apsa e kawani kum tau la lek biang sacaka ka baka car ngai ha bala poi ha kani kamrau la mudur mar marwei baka wani kala yalam yo u bat kila syong ban ya keren khaddo kala long kum baka wani kala yalam yo u sacaka badon kepayano handai habaula syam baka dei tang kecing mudur suda kum ta la kun syu ya kecing dom bad hang ni hi ula pen pra ya barok kat badon ha kani ke kamera kat bau dang pen pai ya ki kum nur ula yo i ya kadai ri hamadan habaula syam ban pai ula syam baka wani kala i ya kawe kala reng kum ba kala daban kular na ka benta jong parlo jong u kala tho bau dei ban pharwa ya u ya kani kecing ruai balada kata ka samla jong u kayo sngo lati kena baka sawan phai biang kamper wala da ka don chanuru Tangna kani kada ukris ula sunghe men sim biang halade bad bak ula lai phai sha wiki bad komju shakaban ula kerpa de wiki ba un thau ya kani jing ruai na ka banta jong u bad de ban pun viral sha baro ka wei ka perthai ula don ka jingai ka bas kham balada ka wani ka yo sngau ya kani ka so jing ruai lati kena bakan sawan phai biang sha u wiki bad ka tim ru kila sung sun e pala de ukris bad kila ko ban pendap ya kani ka jing kwa jong u nang ni ka khana kala poi hadin chisnem bad kala deiru ka sngi rock music festival kumbalong mentau kris ulalong superstar bapau nambha om shu bauruai tang Mumbai handai hakaleng gi jela jong kari India warlau kris ulayo kar kani kanam ke basir khai handai udon tangkawi par kathong hakaman siam kata kade ban lap biang ka wani ka badai ka bai tam jong u ula don ru ka jingai basisin ka sngi ka wani ka sawan phai biang ha bau juruai keleng gumne kala personal ka sngi bau layo lan panlik ruai sedu London ha ka shu ka bahe bha ya kani ka shu la pen kre ban penlong hapo kani ka stadium bar ki perlok kidang ya rawai kai kum kacing praktis ha ka wei pat kaliang kacing ruai jo kris kala trending bah po YouTube bat bun ba ke YouTuber kila shna reel kum ta kila chet e ki reel ki ban sapni pai ba arta ha kani ka shu handai kat ba kidang chet manu ban poi perkhan ba kila yo i ka wei na ki reel ya kadur khmat jo ka wei ka kan thai bar kata kam de satya ka e ru handai da ka wani Hakani kapor ukris kat bau dang syong sungsi marwai hakalari ban marsen yo i ula mare uja stage ban pe i yakani kesamla ke balaca ngai
Hadim bala wat jing tip lam da kani ki perlong la syam ba kani ke video de bala upload na monali. Kum tahu Krish da ke jing kendai man siam bumnang batasyu la i sendon ya kani ke biksu padula poi kerki sya India ha ka por saba jajan mien. Nang ni la leit bai sya monali bar hading katapan usa poi ha ka we ke retreat senta bala sa da ka vani. Kinong trei tang mas nyu i Krish kila kali hatu umdai se Krish kapur. Kim jupoi perkhat ba unwan syadu syane. Kum ta kila khot syapo kamra ban air tat ya ka we ke sithi ha ka ba ka vani kala pha ailam ha Krish. Kani ke sithi ka ongkum de. Krish nga kermen ba kani ke sithi kanom poi hak ti jong phi. Phidang puli menta bat kamut ba phi wa danga bat phila i lut ya baro ki ai jong ani ka perthai. Bat ngam kwa satya hiru ba kan nong kum ta. Ya ubreu bala ai tilut baro na ka banta jonga kum nungan sya ya u ban i lut ki ai tang na ka daw jonga. Dai hang ni la pani hadien ba Krish ulale ya kendu ya kaban kavani pat kala yo i ka video ka belaja ka basir khai ba ka tu asyo bat baro ka dai baitang na ka daw jong kamar wei. Kum ta kala suthu ba ka jing kala ja na ba kala kelat ya baro bat na ka ni ka daw kala wei ba pharna jong Krish ru kala penjot lam. Kavani kam ko asatya ban cha kum ta bar ka ban si ban pat jendat jingai na u bat kum ju na ka jing ka sam hi baro ka wei. Kavani kala tibru barada kam don shu ha ka jing jong u kamut bau Krish un salong nung ruwa bapau nam tam hapo jong kari bar kum balong mentahi kala dapan urlong. Kavani kala ong ha ka sithi menta kala kelat ya baro ka balaja bat ha ba manu batam ya ka jing ruwa jong u kum ta kala pen kan ma biang ya ka klip mat bara penut por ha kitu ki por ki bamensua. Baro kitu ki klip mat ka jing keman kila sa ba ya ka donut jong ka bar wala daki ai baro kala ban klan handai tang ka kerteng jong Krish bat kala sa hapo ka mensim jong ka. Hadin kani Krish udah lai mi sabar bat ulayo iar tat ya kavani ka badang persyang ban tho jing tho akaderi. Handai kala tarno bar ka barat sendon ya kala khotgon namar baya mentahi kam so mento syu batang sipor kala klan. Dei na kani kada ba kavani kala i ya ka sithi na ka banta jong Krish bat menta kala su thu lut balai balale hadu kan ni. Krish ula kran ya ka bar ka basok ta hadu kata-kata namar ba kala kali kala ba udeu ai. Kavani kala persyang biang ban tho handai kam nang satya ban thoi ai. Kum tahu Krish ula pen kan mau ya kitu kipor ki bala lekno ha ka por ka badang don ha po studio kala ong yu bade ban don shua da ka emotion bar ka feeling ba hading kata pat la ban tho ya ka jing ruai ka bacanai ha bala don ka tu kan ngut ki khna ki bala lek ka kirkat sabar kum tahu Krish ula yalam ka ya ka hamadan ha ka ni ka sni ka badang praktis kirkat baro ki ayu Krish ula ong ha ka vani ba ka de ban persyang ban kan mau ha ka ju ka rukom kembalong man shua. Handai sungsi kavani pat kam sutu iru em namar bawat ya ladiru kala kala dah kani kapor. Handai kumbala don ka jing ong baka kam phla kala bancia padang jing in bat kala long kumju ha kani ka klipman na baka vani kala perta kendit yo Krish kapur bat mentara sungtu syai bakala kan mau biang ya ladi. Kani ka klipmat ka de ka jing keman ka bomnang batasyu namar baka vani kala kan mau yo ba ia la chong. Kumta kala mare baran-baran sa Krish ban kudup i rengkat ka jing chauman. Tangkum ni hi Krish ulaya lam sendon ni kavani syapo London bar kila perform ha stage da jing keman ka bakrau. Kum ta kan ni ka klimat kumala post ni na do manchwa menta kala urlong sisa ha pedang jing im jongki. Hadin barwan phai biang se India Krish dala di hi ula simti vani padula pendap sendon ru da ka jia tho. Ba namar kata kini ki arngur kila pendap ya ka jing angnut ka bakila kwa la do manchwa. Wat la kataru kavani kala ban klat biang ya u badu Krish ulawa sendon ni kadur haman ki kenro jo ka kamera khanang bakan kan mau nalor kan ni ula pen khreru da kadari ka bathamai khanang ba kavani kan tho nang ni sakhamat ya ka ji im jongka la da kan ni ka film ka kta si saya phi wat nam klat ban share sakwe pan kuble shibo ne phi baro.